megalayapost.news. Usamra Skeshari Jana Skuturi Indian Youth Congress ubadai peje ke Meghalaya Pradesh Youth Congress harangkat ban Norbo Jana Skuturi ke Meghalaya Pradesh Youth Congress MPYC mentagasngi kilapan skam no ikinong kitkam ki bapura jong Kariboy District Youth Congress Committee ki samla ki bakloi ban kit ban ba ikakam jong Kariboy District Youth Congress ki kentub yo samla Stanwell Mani kum President samla Raplang Lengdo Nonglai Vice President samla Michael CM General Secretary kabai ke kendan Secretary onshimti do siap lapang bat udesmon lamare lembat kiwe kidkon ya kini kejing yalang ban penskami kini kinong yalam Kariboy District Youth Congress lapan long mentagasngi Dorbar Hall kasnong kuinai nong ladau Kariboy District bar kini kejing yalang kalong kerpang ban penklanya katena terkam kaseng Kongres Kariboy District of the organization as in charge of this state, some points I want to discuss with you. I'm not only here to discuss, I want to exchange the ideas, I want to exchange the things what you feel. I also want to know what is the problem here and how we all will resolve this. So many problems in this country right now, especially Meghalaya also. So we will one by one we will discuss about that and we will do for that. To do something, we have to organize first. So my question is to my newly appointed president, why you are here as a president of the organization? What you want to do? What is your thought? What is your aim? And thank you very much that you have some vision. Because some people are coming to take the post to restructure by themselves only. But I am happy to appoint you as a DYC president. Our organization is happy that you have some vision for this district and for this area. That is most important. Everyone should have vision. So what vision we will take? First, empower yourself first. No, if you are telling that I will do work for people, I will make empowerment for people, it is not happening. First, by empower yourself. Your thought, your mind should be that I will work for myself, I will work for my family, I will work for my neighbors, I will work for my village, I will work for my Riboy, I will work for my Meghalaya. So you start, each and everybody to start for themselves first. Semir ni kabu ba iban itu yang ba ngakting Norba Jana Nombet na General Secretary jong Meghalaya Pradesh Youth Congress agadu por ni dan lu di IYC Secretary in charge jong MPYC isi samrat kisari jana ibalawan na duna polisa terajing semua jong ni rajing yalang ni lawan na duna stage ni ban penskam iba Stanwell Mani baja ka team jong i kum ki nombat kam jong Kariboy District Youth Congress kumba pilayo i hi hakani rajing yalang ni dangdan ki nong kesan jong parti bawat paling ba wala dang imdan ki nong mikmat ko ka Meghalaya Legislative Assembly. Andai kani kamdai ka jingdu jingkeman, andai kani ka jingle ka jungi. Ba kasawan ka by election ka banginya kunting amwat kata ki election banang ye wanru. Ba kani ka jingkeman jungi ba hawai ka sing nya poi biang sak bagi julong. Bat kasdang ndakum kini ka jingalang, kasdang ndakum minang yalam bi ba Stanwell iban Riboy ibalakut jingmut. Ban kringi ki samla, ban lumi ki samla. Ba pitip hi ba hapo boy ajar kulai ni lajab angut ki amali we na mau hati ba we na usning de posi makibat kila ino ya kapati bala ai tiket dan buram ki ba ka penjob ki te ha jing tong hipat jin nong bot mo ki nong bot ki jongi ha jing sapna education ni shatai ni kerman ba lembaga jing training card ka DCC ka DYC pat ki we ki mahela ro kumju ni kerman banginang penskam tingi langsung tanah syukur dia berani kerjing yalang kalau Allah belah seso nilai itu ikiwe ginong yalang ban ngai yakni kabu hai ba Stanwell Mani ban pensaya hang tabang ibu nong yalang in pensau syakipat ba kai ganong dan kebangi Youth Congress ni yang bat kwa ban ya weri ikiwe ki para samla tani para nong kesan joko parti bikin wanyes ya join lang bani ba banyak trailang na buta kerjing hajo ki nong kesalang
bat kam tam benyada ya kan demokrasi ka ba India mu tep ka world largest democracy banyak kan ni ila benyada lemba constitution ka ba ka poka jingelam jong ka tep ka BJP constitution kadan jingma batas kamam ko jingi ka ban yada ya ka bat lamandiru kata ka putri ko agas indan ya ka rally ban pensyai pan ba ban yeng banyada ya jingtei kaba payo lembaga FCRA ban ikwa ban yakhi kena makan ke FCRA amendment bill aja aku huleu kamde ban kelas kaan nama lada kani ka act kan kelas kaan dara kani ke bill kan kelas kaan kan nong ke jingma ka bu nak kan jongi ka bang tip hi ku mangi ki pat khasi ngila man toy shibon ne gini ki jing ai donation na ba wi ka ba lembaga itu ni ayo ban tei ki school ki hospital ka ba mangi ki reu pa ba ayo ban kam kum kisamla nang nena po them ribhoi balingi rung lanengi kersan ya ka parti kongres anang kong hi ka jingi i ka jungi ber ka jingi i ka jonga ro kum usamla kadai maka ka parti ka ba kenyo ya ki hok ki jungi ki hok long try ki jungi nimdal ngamda kwa subanjer kita ki hok long try ki jungi nrai baro ki hok ki bangiyo menta kidei hi ki bala wanra da ka parti kongres ka jungi ki bala ashna hida maka bat mi don ro ka jingi ka baskem ba haba kumba kala ashna kanong penduk pendam hiru ya kini kandang yai penne kandang yai pen im susu kandang yai pen scam susu kandang yai pen ha susu but bangin tang yo ya kata ka hok long bru man bru jungi namal ba ngi bagi we ki political party hajaka bakin pen scam ya kini ki hok ki jungi idang yale kat bala ban penduk kat badang mi isni kampam ya ka hok long pra jungi ki ret pat sha kini than mi ni jong dari India ka jungi te kidon katok ne kimat kiba nakaliang ka jonga bat nakaliang ka jongi lang baro ka jingrung jongi sa kani ka political party kamut bangin ya rentang sa hangka politics kata ka wei ke bangi kwa ban pensyai sa ki para samla unju ba ni nyimdon kata ka thong ba yin ya rendek ha ka no benta tang sa hangka politics ngidon ka daw ka bakhrau ban kentiu ya ka imlang ka salang kum ki samla kum ka kenhun napo kani ka parti kongres jungi kinoya lam jong kisamla ngidon ni taka thong ban kentiu ya ka imlang ka salang kumbang itip bahagi ni kisi ki jongi ki bamanta ngidon sipun kini ki jing ki bangi kendo katangan syukran kado kato kana tili ki mat ki ba na kaliang jongi kum kisamla ngia kendo ka banang kong hi ka bangi kendo ka dei ha ka jing bom yo kam yo jam ka jing bom biang ka kam ka jam kata kani ka mat ka banang kong ka bangi ya kendo ngiyo iru sakoi ka mat ha ka liang ka pule puthi kanero kambiang hange po jela jungi nga nut pan ong ba khamtam sa po Ribhoi district jungi ba ha jela ki jungi wat hange po Ribhoi district jungi ngimdam tang ko ka government college ru kani ka kamat ka bakam ha ka ba ha ka por ka ba nga dan bat kum general secretary jong ka Ribhoi college mo hangte ngida dawa bagin dan no ka government college ngilayakan ha por ka jinglong chief minister jong i mahe didi lapang ha ka to por ngilak pan na i ba mahe dalong kumno ro pinbo no ya ka government college hapo Ribhoi jungi namar ngilamat jing syaba palat te kata haduk menta kampot ulong te ngindang ya ten ban ya kanika ya kini ki jaga pule ki babiang ha Ribhoi jungi bat ha jela jungi bro kowei kata kowei ngai i ka kam spot ha me kala jungi kadang guna pala ha ka kam ya le kai ki don sibun ki sama ki badon ki sap ki phong ki khon ikti ki jongi ki don ni kisap ki phong kane ko we ka don kam ha ban kentiu ka spot nang ta ban kentiu ya kisap ki phong te nang ta sakawai pat kumno ba yin penbor ya ka sorkar bahkan airu ya kane ka lat sengkam sengjam mo namar ka partai kerdu kam ladang im don kini ki lat sengkam sengjam te ngimat jing ha ka jing im jongi kum kisamla ha kalawai ka jongi kabat hadin nang ta pade nyu iba kacing jelai jong drops ya kanele man kasi nyu iha lengba ki press ki media kamtam ha sorslong wat saduk ki snong mangkendom jongi ula sedang ban posted ha uni drops bat kini ki jingdi penboat yidon kam ban yele persya kata kali thong jongi kum ki samla bat sakawai pade kade berlong ka jingsen shar ka bakut ka balong transparent klem danok shliang hangno kabam bamsap lane kabam le shliang
ha ke imlang kasalang kata kadai kamat keba nakaliang jungi kum kisamla kabangi habban don kajing ki kli ni nget scam ba ki samla kim dei ki ban long tang kinong pekai ya ka politics andrei ki dei maki ki ban penkela ya ka politik sha kajing pha jong ke imlang kasalang kita kidai kimat kiba ngaran ban pensngau ban pasyat lang syaki parang samla tiba pej lengba jong ki press ki media tena kaliang jongi lang kum katem ban kaliang jonga kum presiden batang temai ngapan kajing kersan kajingnya trilang na baro ki easy member ki jongi ki pradakot ki jongi bat baro ki samla apo River district bat kum juru ka jelai ki jongi ba kaladei ka por jongi ki samla bangin perkhat kemai bat bangin tei ya kalawei jongkari bat kejat benreru ka jongi kita kidai ki ketian ki bangaron berpersengau bat hoi kidan dan shibun re dia mentahi ni dang yo ya kani ka body ke barang temai te ngek scam bangin dang la susu ban pentelun ni kam ki ban wanra ya ka jingha ha ka imlang salam Meghalaya Post.news